ka jela Meghalaya kadai ka jela ka ba pra po person megi nongshong snong ju ka jela Meghalaya ki dei ki Kristan lada ka sorkar Tamil Nadu ka la ban pas da ka resolution ka ba kirpang ka jongka na ka benta ka FCRA Amendment Bill R1000 arpunru balai ka sorkar Meghalaya kamla lada ki Kristan hakalen so dong ju ko India bat ka perthai kila ban penpau ye ke jing persya balai ki Kristan hapo jong ke jela Meghalaya kimla satang sijam menta ka FCRA Amendment Bill R1000 arpunru on sarakno se ke ying dorbar parlimen ha ke dorbar senrai ke bansawan menta ke sngi ha ke por R/JPM ka sorkar India kala rai ban penlong no da ke Joint Parliamentary Committee lani ke ta ke JPC jong ke Lok Sabha bat ke Rajya Sabha hashwa ban wan ra byang ya ke jing penkala ya ka FCRA Amendment Bill R1000 apunru hapo jungi hingdorbar parlimen kadon ke jingkeli ke baong ba balai ki Kristan ha ke jela Meghalaya kim not satya ban penpau ya ki no ki dak kishin kum ke jing persya ya ka rai ban penkala da ke sorkar India ya ka FCRA kum ki wei ki jela Kristan ha ka tan satay lamingi jong ke India kum ka dak ban persya ya ka rai jo ke sorkar pedang ban wanra ya ka jing penkala ya ka Foreign Contribution Regulation Act kala tipru ya ka da ka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill R1000 apunru hatu ka ne ka jing penkala ya ka FCRA Amendment Bill R1000 apunru kamdon ka jing ta IA ki Kristan ha ka jela Meghalaya hatu tang ban lek ban ya kendu ya Union Home Minister jonggri u Amit Shah kalabiang hatu tang ban I ha ke jing persya jong ki seng perthai bat ki seng bhalang ha ke leng saudong jong ko India galabyang lada ki Kristan na bar jong ko ri ki sngokhya ye ke jing thmu jo ko sorkar India ban penkala ye ke FCRA hatu ki balang Kristan ki badan hapo jong ke jela Meghalaya kim sngokhya ye ke ni lada hoi baling penpau ye kata syaga perthai ban pen I ya ka jing persya tang haki lat patah kubor bat ka jing ya kendu klam da pen pau ya kata dak jong ka jing persya hatu kata gala biang mo hatu ka jing persya jo ki wei ki jela ki don ki Kristan kum ka jela Mizoram ka Nagaland ka Manipur bat wat ka Asamru ya kata ka jing thmu ban pen kala jo ka sorkar India ya ka FCRA Amendment Bill R1000 arpunru Henry hadu menta kim syam na don gita ki kinhun balang Kristan hapo jong ka jela Meghalaya ki ba pen pau ye ki nu ki dak kisin kumno ban pen I sya ka perthai ban pen pau ya kata ka jing persya ye ka rai jo ka sorkar ban pen kalano ya ka ne ka FCRA hatu kan sa pen pau ye ka jing persya dai tat hadin ba ka sorkar India ka dab ban pen kala ya ka FCRA kam dei ke jing persya ban thau ye ki nu ki jing pen klumar ya ka syongsuk ye ka syongsai hanrei ban pen pau ye ka jing persya kum ka dak ban pen pau sya ka perthai ba ki Kristan ha ka jela Meghalaya ki sngokhya ye ka senjam ka bla sim da ka sorkar pedang jong India ne hatu ki Kristan hapo jong ka jela Meghalaya kimdon kam ye kata ka jing kersan bisa nabar jonggori ka jing skap jar jong ki Kristan ha ka jela Meghalaya kala penlengo ye ki weipat ki Kristan jogi weipat ki jela sate la mengi jonggori namar ka ktin ka ongba ka jing skap jar kadai ka jing menjur lada tang ha uni uput ngim nut su ban pen pau se ka perthai ngim tip kai ka banjia lada ladap ban penkala ya ka FCRA lele kumba ka long menta ki seng san perthai ki badon ha ka lang persya ki seng ki bapher hapo jong India ki la pen pau ya ka jing persya ka bejur bha ya ka ne ka rai penkala jong ka sorkar India ya ka FCRA ki lat patah kubor ha ka leng saudong jong India bat wat ha ka perthairu ki persya juri ya ka ne rai jo ka sorkar BJP ban penkala ya ka FCRA bagalong ga snub ha kan ni ka rai ban penkala no ya ka FCRA
namar jong ke jing persya jong ke dekat jong ke leng persya kala penlong ye ke sorkar India bagala haban pha no ye ke jing bisar bnya ya ke jing penkla ye ke FCRA amendment bill R1000 arpunru sya ke joint parliamentary committee lani ke tai ke JPC ka ba kenthop ye ke lai pho we ngot ke dekat lani ke MP ki bandon hapo jong ke te ke committee ke JPC ar pho wengut kendai na Lok Sabha bat si phongut kendai na Raja Sabha ya ki dekat jong ki lai pho wengut ki dekat jong ke JPC on sa penbana da speaker jong ke Lok Sabha bat da chairman jong ke Raja Sabha kini ki lai pho wengut ki dekat ki dena baro ki political party ki phar kabalong katkum ka proportional representation jong ke India Batkin sa wanra yang kata kerai seka wipat ke sensyong dorbar senrai ke banwan. Kumta ke jingsim jong ke sorkar India ya ke kerai ban pakno sya ke joint parliamentary committee kadai hadin jong ke jing persajur jong ke liang persa bat ke jing syak maham jong ke sorkar BJP ha kiri sebngi ban ongba lada ke India ke bakla halor jong ke rai ban penggela ya ke FCRA ke India kan haban mat bun ki jing nangni sakmat kumta ka ke banjia halor jong ka FCRA amendment bill R1000 arpunru ngan sa wan rapat haki wipat ki khubor ki banangwan khublai sibun tat hadu bikendu haga wipat ke video